Haba pai syaga jingpang yang lengkut aki puar hendai mensyua. Laong bajar uno lane kano kabayo ya kata ke jingpang. Kindai ki beriu ki bala syabe ben na yeng na sam na chnong na tau na ka imlang salang. Kindai ru ki beriu ki bala syaban penya jengai no wat bat ki kun ki kti wat bat ki lok ka kemi ki paru kumjo. Namar la nyau ya kene ke jingpang kum ka we ne ke jingpang ka bas new tam. Bat kabala ban yabit bat ki wei ru dan bonngot ki beriu haki por hendai mensyua ki blasya ba ben hakaba kim don shu wat ya ka jaka syong jaka sa lane ka jakari kila shu syang makia haka jingpang yang lengkun hendrai hakum kita ki por ka perthai kala pej ban kala nyau ban ki babon balang kim i hon shu ya ka jinglong jongki namar bagi don ya kata ka jingpang Henry ka Mother Teresa ka wei negeri krau jong ka jinget ka beriu jong belai ka kedop ka ri ka sumar ya ka bakun kita tongin ya pej menta kindat leng ba ka ne ka khana syapang ka jingye dai ber ka jing sumar sukher jong ka Mother Teresa ya ki beriu ki bam ton shu ka jakari na ka daw ka jingmi ka jingman ya unyang lengkut ha ka jingem ngatip ong ka Mother Teresa bahabaga kta iki dikhat met basma yutung jong unong pang yang lengkut ngakta ya met jong ukres haga ju ka rukam ka bangalek pidiang ya u haga yu khares kane ka jing skam jingmut jonga ban kta ya ukres haga dur jong unong pang yang lengkut ka ai bor yang a pangan tharai ngan omla ban yo nangno la ong kane ka riu krau jong ka jinget Syapang ka jing sedang ka jing terai kam jongka na ka benta ki nongpang yang lengkun ka Mother Teresa ka layat hukum ni. Haus nem kat kendai spa san po nyau ngila sedang da sangut ki nongpang yang lengkut ki belawan syaka ying jongi namar ba kila syak berat ben na ka jing terai jongki. Ki kelam don jakari kila day ban syulek krong. Amslam hadin lawan uweu doktor u bayarap yangi uta u doktor u kerteng u doktor sen. Ubadang don lang bangi haduk menta. Ulah hikai ru yangi ki sistal jongi haga kamban sumar ya kini ki jingpang. Namar ba udai u spesialis hakane kapang ha pedeng ki nongpang yang lengkun dan bon ki beriu ki balanang bat ki bastat. Ki badon ki ba em bat ki bala bayai. Henry naga daw jongkane ka jingpang kila sya be no naga emlang salang nala ying nala sem dalaki jongki kuar ki kha bat bun sinru dalaki jongki khon ki kti ki bam kwa banyo isu yaki don na pedeng jongki ki bawan syadu Bengal na syathan syati jongkari India bat ki nongpang na po Bengal pat ki nangtur syu syatai ban jengai laki jongki beriu bat naki jaka baki beriu ki itu yaki layatu khana ka Mother Teresa ngidon ha pedeng ki nongpang yang lengkut hang ni ha Kolkata ki beriu ki babet ki babiang ha ka emlang salang Henry na ka daw jongane ka jingpang ki em menta ha ki kenja slum area klemdon ba itu ba it ne ba suma sukher yaki Henry aingu yo blai ba ki sister jongi ki don hang te ban it ban yalang lok bat ki layatu kane ka riu krau jong ka jingen ya ki bapang yang lengkut ki sista ki ai ke jingeram bat ka jing e ke bakar pang ki breu bun sin ki phet yap phet em na kine ki nong pang namar ba ki tieng yo ba ki yaben namar da shisha don ka jing pang yang lengkut ke bala ban yabet na wei sha wei bat ka ne ka long ka baba hadu kata haba poi hakikat ba ki kimi ki pa ki bapang yang lengkut ki don ru ye ki khun rep dan kibala ajing mot kumne ya ka Mother Teresa hato kan omlong ka babha ban panya klat no e ki khon na ki kimi ki pa jongki ka Mother Teresa hakata ka por kala ong kumno kala ban long ya ubadan ka jingem da ka ba jubab yaki ubala dulut ya ki e baro da ka jingpang ba undu se ya ka jing e jongki khon ki kti jong u kumno ken on panya klat no ya ki khon ki bom tip ya ka beneng ka khandau na ki kimi ki pa ba ki e kiba namar ka nigalanot aga jing shisha ki de ban khamjan bat khamya i kaba kham kong san kalong ban sumar sukher bhai ki nang bakin om yabit da kaba bod ye ki jing hikai jong u doktor Hamerat u doktor u banagari Belgium u bala persyang katla kat yai ban ajing sumar kaba kelum ye ki do baro ki bapang khlem da pha ye ki
syakino kino ki jaka kerpang Henry da ka ba pha sumar hi haying uda kershan ya kene ga jing ong jong ka Mother Teresa tang ba anda ka jing shitom kala jur thante deban sumar kerpang ya ki haki jaka bala pen krek kerpang Suki jai ka Mother Teresa kala seng ya ka wei ka kencanong ren na ka benta ki nong pang yang lengkut berkala ai kerteng ya kata ka shanti nagal lane ka nong ba jong ka jingsek harun nong ka kol kata kane ka dan kane ka la ban kuntup kumbasan spa ying ai ya kane ka khandau la ai snobha da ka sarkar India balatai ya ka da ka pisa ka ba ka Mother Teresa kala yo da ka badino ya ka kali ka bala yo pedang snobha na uwei upup ubakal teng upup pol basau Ubala ai snobha ya ka hadir mu ola pendenkam ya ka Eucharistic Congress ka bala long ha Mumbai House nam ka kandai spa ndri posau ha ka ne ka shnong ki nong pang yang lengkut kim chu chong jai tu Henry ki su ki than ki trai mystery ki thau mau it ki trai ha ki coercion kat ki rep ka ba bat kum ta ter ter da ka ba ki le ya ki ne ki kam ka jing snow crow ha ka kerdan long briu ru kala nang keu Kim snow shu yalade kum ki nong krong Henry kum ki weipat ki brio ki bayo ala ka jong ka bam ka di da ka jong ka sat na lor kini ki kam bagi trai hari India hari sep ngipat ka Mother Teresa kala priya ka ying na gabenta ki brio ki badi kiat ki badi kenja bat idrak bat kala ai kertang ya kata ka ying ka rehabilitation of alcoholics and drug addicts ha ka wei ka sngi ka Mother Teresa kala ang Kinong tray komunis hapok ka kata khamtam kido ke badan hagadong entali kila kwa bantip benya ya kadau bagi sista kila ban penyadai bat pen i ki breu balai ki baduk ki shashkor ya ki sista Henry kim khain snap ya ki komunis ki bakular ya ka jingsuk jingsan ha ka perthai Henry om dandau ai Henry ki sista kila yalap bat ki dale ru ya ka ka baki yalap da kata ka jing baki dan Hakabaya keren berumalkom mo garage ubana kari bilat syapanga jinglong bakar pang jongga jingtray jongka ke Mother Teresa kalaang uwei urang ba Hindu ulaong ba maki bat mangingi tray ya kaju ka kam naga benta ka imlang salang bat ka jingya per hapdang jongi kalong ba maki kitray naga benta ka kat ba mangi pat ngi tray naga benta jongno re jongno dai hangne ken ba wanrung ka jing buram ka jing bat ka jing IT lot yalade mangingi IT lot bat ni tray na kabenta ublay ukres bat day na kata daw bangi persyang ban le bha ka la kat yai namar ba ka day ka jing ya kendu bat ukres ha ka jing tray jong u ka day ka ju ka jing ya kendu ha ka por jong ka mas bat ka sacrament ha ka tuan ka bangi yo ya Jisu ha ka dur ukpu Henry ha ki Islam ha ki met bator ha ki kunlung ki kna niyo bat ni kta ya u hangne ngi snutu shai baka Mother Teresa ka khen bat ka penlong ya ki beriu ki bampang yang lengkut habaka yo ban kta ya ki ka sngo kum baka yo kta ya Jisu bat habaka yo ban sumari ki kunlung ki kna bat ban le bha ya ki ka sngo baka la yo ban kta ya ka jing krau ka jong Jisu te parlo kene ka long ka jing thu khana belengkat syapang ka jing ya dai ka Mother Teresa bat ki beriu ki bampang yang lengkut ya ka ba ka perthai ka ying ka samro ala iban bat kala be no ya ki Henry maka kala kudop kala ri bat kala sumar pen kai pen kya ka jingerap jong belai